Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri pop sudah. Kimdan hi ka boarding ban ai yang ni. Suam mem ta. Ngalih ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Ndam la apo setleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka Jingïakren. Pila ru ban apply da ka education loan. Waheh Shnong Shnong Lapangap uba Demon mi lingdo uloong ba Lada ka Jingïakren bat ka sarkar menta ka sngi ka khatlai tri ujumang aja punrio kamlong ka ba Seisoh ki Paidbah Shnong Lapangap ki la ban Shimyakarai wat ban Sahmiet hanong ba Shillong. Waheh Shnong ulapan pau yakani hadian bagi Paidbah ka Shnong Lapangap ka Shnong ka badan hak haput ka West Jandi District bat ka West Karbi Anglong District ka Jilla Assam kilawan kiyo Shnong ba Shillong da ka jingthmu ban turbet ka office means ketrian namar ka jingbitar shla halor ka jingbamle AA jong ka sarkar Meghalaya na ka jingsha khangla jong kinong rep ka Shnong Lapangap ban let chiki jaka rep hagi jaj ban riu Karbi bat haki pulit ka Assam ki ba shong ketem shipor haulum penthor ubarang hap hapo pur Assam jong ka Shnong Lapangap. Toh kejengwan jungi kinong Shnong hantai namar bana kapor sekapor ngi dawa bat ngi karpat ro ya ka kormen bahkan yarap yang ngi kamtam ya kinong rep ki jongi ki ba nado usne marajar polai bat hadu menta kinong rep jongi kele rep tu bersir tu bersepting bat kejeng pentot jong kitu ki Karbi ru na kapor sekapor tengah yoi bana do arajar polai hadu menta bana kaleng kapor men kam sim ya ka sinjam ke babah tang ba mangi kum kinong Shnong ngan yo ban rap suk ka kate jaka tadai na kata kadaw ka penlong yangi kum kinong Shnong ban wan Shillong ban dawa na ka kormen ba ka kormen kadai ban le ha jingi dai bat kane ka kam tang ba kinong rap jongi kin yo ban le rap suk lam don ba penting ba pusmai bat lam don ru ba dawa ya ka hok jongi kum kinong Shnong kato yo la se kadai tang ka jing kran butu to nong Karbi tamar ho ja kato ka santarik jong ne bunai keladap ya penlong ya ketuka peace meeting hante khanduli dan nagaleng jongi Karbi ki phaap yangi bagi ong ba yai ap stang arsngi knang mengin penlum penlang ki pai Karbi ban persneu tho yaki bat hadin katang in ai biang ka jeng pentip sapi ka jeng pentip ka babha tengi yai ap ya kita arsngi bat hadin kata ka arsngi ru kat bompat yo ko kubo nagaleng jong to Karbi ong ba siap yai ap sakat to kate tengin nang yai ab hadu kusngi nongkong jong kene katiyo tengin i ba hadu kusngi nongkong jong kene katiyo ko kubor kampoi re ka bayak ka kubor babagan tadai na kata kadaw ba nagaleng jungi kum ki nong Shnong amar mangiyo i ba ka kamrep pala der nta chomban seri ki nong Shnong man perkhat daga bai kejingmut ban yelai dawa naga kormen agane ka kamrep ko jongi ho jadu menta kejing sha khang lat kejing sha punthut hagine ki nong Karbi bat kamtam yo gitu ki ke pulis Assam ki ba Shong hau to lum penthor Lapangap aman bagi nong Shnong jongi ki le rap satu itu ki pulit bat ki ke Karbi ki wan bagi ban penthut bat le be le jayu ki nong rap jongi na gitu ki cakar rap em na kaleng jongi kam ka kum ka dor bar Shnong ka jing wa ka pakong san na kalong ba mangi kum ki nong Shnong yo ban ni ka kormen ka dai ban ai kata ka rai ka ba khatu ba mangi ki kum ki nong Shnong yo ban le rap suk hang tai kaba arban ke kormen ke depan Jingïakren bat ke kormen jong ke Assam nang babaro arstit kini perkat ban weng chwa ye kita ki ye ketuka pulis kam temporary pulis kam jong ke Assam atau bilum penthor nang bakan long singan yingi kinong rem kebalai na galeng jongi kedor bas nong idawa ba yo to GPS line kubalamak da ka sarkar Assam udah we udong penthot ye ki lang sa lang jongi ke besong kita ki boda ye kata ngi kerpat naga kormen baga kormen kedai ban pendam no sisendon yo ne GPS lain nang makan nom penthut yengi kinong ki basong basa hakite ki boda kat bompat biang lane kat bompat pendep yo put usam hakite ki thai am karai ka bakhadu e kedai jong Paidbah nong Shnong tala dai bagi Paidbah nong Shnong ki yo ye karai ka baba to bomot yo la se ka khambia tala dai bagi nong Shnong kim yo ye karai naga kormen ka baba yo la se ki nong Shnong ki la ban sa ne so Shillong hadu banda yo ya kita kijung mut ko ba lale kijung mu ko ba jong ko ba so hoj kane kadai kijung sintim jong ko kormen
Namala daday baga kormen kaya kendo barabar ka kormen jong ka asam. Karay ba maki kila ban ay karay. Lana kila ban ay lat ingi kum kinong rem. Namar mangirong ngi yalong hakaju kari para nong India. Kabalay yang ngilong maraw hakatay kijaka kapagday kijaka lechok. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki Paidbah nong bam nong di bat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru ki kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ki district ki badan hamigalaya latno tang ha is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ka badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.